Federation of Khasi Jantian Garo People Mauprem Circle mentakasngi ka khalai terek unai wing kalalaj ban khenra trading license haki than mauba apa Mauprem hakani ke jilai khenra lalap babon ki dukan kim shem ladon ki kot kisla ki babyang ki don ki blakot nado usnam 8000 bay bad don ru ki blakot nado usnam 8000 khatpra bad kini ki nong song dukan kim shem lasut nyo satya ban pen thamai ni ban renew ya ki kot kisla ki badon kam bad gidan ru kedukan ba utrai udai na West Bengal ka jingkli ka bami ka long kumno new brew ula yo ka NOC banakaliang ka HADC ru kumno kila issue ya ka trading license ya kum kini ki brew na barjala nakaliang ka seng kala yo ban khang kredap duna shu ya ka sanpo nin ru potli dukan bad don ru ki dukan ki bam don tangkawe ru ka kot ban pensisha bagi da don ya ka trading license hakani ka kentiru lammi ka kerteng jong uwei unong trai ka KHADC ubagi jukhot deng nong sit but kini ki bar jala ki siulat hu ya kapisa na ka bantaban penthamai ki trading license jong ki klem da yo satya ya ka receive kumta na kalyang ka seng kala pentep bakan lej ban ya kendu yo CEM ka KHADC ban pensngau ya u hakabaya day but kani ka kam na kalyang president ka FKGGP Mauprem Circle uba regional thaba ulapha eka kerwa bakaseng kandang ya chakmat ban khendra sa shaki weipat ki jaka ki bahab ha ka jingpet ban jingkmi jong kaseng ha kini ki khendiat sngi mentar kasing ka khalai trik upnai ya jar khoi ni kum ka seng FKGGP Mauprem Circle bilawan ban khendra ya ka train license ha ka than mau ba ka ba kandai kasin ka beningkong atrai ya ke ba umpat ju khendra manu-manuru ban hakni kenting dalam ba bun bah kini ki trading by tribals tidak long lalong sebab pelat put na marteng teng nado arja khalai gidan ki bampat renew hadu menta nado arja khat praru umpat renew ne ke dandu ka jing keno na ke na preng jung kitu ki non tribal ki ong ba ya ke pisang ngila ai utau buriu bekerteng deng nong sit ubetre po dis council tinggi ya kata hadu ya kata ka khubor mensuaro ngiladap ya kendu yo siam ha tu kopon adu kopon ni ba selar ngai pentip pada hadu menta bai di ba titos ngila pentip ba kadon ka jing baklan na ka komtrikam jadi staff na po ka KHDC tinggi ngikwa ba na kalyang ka DC council ni sapha yang kerteng ke bangi ngila sim yang menta kasing na kini kidukan bapher ki badan haka than mau ba haka bagi dalap ba jan saupo san fotoli kidukan ki bam syam adon ne renew ya ki license ya haka bai di kane ngikwa ban pha khubor sa district council ba kadi ban sim khya haka bai dei ba renewal ba kumjuru banum issue shu ya ki license sa ki mender namar haba mentang isyam ba kibun ki khasi jongi ibrala banyang jong ki gejak ibrala ban trai ki kam ki jam kum bagi kinongwir ki trai dengan ngait scam ba nakalyang district council sa sinpan ni pha ya kini ku khubor ban ong ba subha ban simkhya wat ailat bangi ngile mangi ya kakam ka di ban le maki dengan kerpat ya ki basi sisin ba kim dei ban susong klan mongor dan ban susong klikti ndai ki di ban simkhya hak be dei ba kalawe ki khun samla jangi ki bam dan kam dan jam hak kalawe jong ki hak jingwan kani ka pandemic ro kalong ka tajur ba hak yo ko kot babun ki bril ki kta ki la kta sibun hak ni ka jingdan ki jingam ka jongki ro dengan ngit scam ban kaliang ka district council ka dei ban le mardor ban renew bam disu ban issue with the license ya kibril ibam barang dei ba sim ya license batumai ngila don ki evidence ke bangi ngila action aling ba kanika ngila action ning ba kanika mobile ke jongi banadu arjar khalai ro kadan tinggal basuling ngo e kolong ba habapi apply ke trading license gidan kam ya ke NOC jong urang ba sino tambah ka ke bapelong mat mentang kasing suling ngo kolong ba kumnu beriu banapa West Bengal ula banwan set up business selong di kumnu nakalyang ke district council ula man check ya tak epic atau ke epic ke banapa state jumi na Meghalaya ne ke state de epic ke West Bengal tikani ka bu ke jingkeli ya ke district council hatu ki beriu ki beri bana syapar coba jela kila ya man set up ya ke business hanya hapo sol kamtam hapo pedang jong pedang sor jong ka Meghalaya jumi